Unong Aiktian ke National People's Youth Front uba bajak pengrum, hne kasngi kalai terik unailar ula kenthok jor ya ka seng TMC, kabala persyang man kamtrai ya ka jing penrung ya ka ketien khasi bat garu, ha ka riti sensyar kari. Na kaliang uba bajab ula ong, ba ka jing kam jong ka TMC ka day bagi shim kabu balajan ka election. Ula benrab ru, da ka ba ong bala sedang bandawa, nadu 10,000 kendai spak kendai puar, hadin bala ithu ya ka ketien Manipur. Na kaliang ke NPYF kala kerpat ya barok ki political party ban kershan ya kani ka jingdawa kamtam hadin bala pas ya ka resolution ban pinkok ya ka sarkar India. Kadon ke parti na po West Bengal ka All India Trinamool Congress ka bala kamtrai ya ka ba la res ya kani ka issue ka balawan ra ya kani ka issue hapo parliament te kniat na kaliang jong ni ka NPYF ni sngo ba ni suthu ba ka de ka snam jong ka election ka ban wan mentah ni usnam ajar pulai ki parti bo phero kin shim kabu ban penyonong ya ka parti lajong hanrei ngi na ka NPYF ngi skwa ban batai ki khniat namar ba ka jing kwa ban perung ya ketien khasi bat garo ha ka khnet bapra kamdei haune usnam ajar arpoar las dang ya ka jing kwa ban perung ya ka ketien khasi bat garo nadu usnam khandai spa khandai poar hakaba kila itu ya ketien Manipuri hakatu kapor de nang tu ba kila itu ya ketien Manipuri hapo ka it schedule de nang tu ka ba kasami kata ka jing sawa naki pajba nong song jong ka state jongi ba ki kwa ban itu ya ka ketien khasi bat garo ngasngo ban ai khuble ya ka khasi author society kade kawai ka ba kala yalam khamat nadu ningkong ya kan ya kamat bat kumta ka jingya lenti jong kapor labun ki political party ki palai don benta hakan ya kamat bat hadin ba ka NDFB hang thi hapo bodo area ti bodoland kila le ka arms yong ki kila surrender ngi sothu ba house nam arja arpau wat ka tin bodo ru jong ki kila shan kluot haka it schedule te nakalian jungi ke NPYF ni kwa ban penpau ya ka jing songu ya baro ki belaya don benta ban penkongu ya kini ketien bat khamtam ki bana ka state jongi ki ba la bun snam ki laya ki laya le ban itu no ya ketien khasi bat garo hapo ka khnet ka bapra jong ka constitution jong kari India